India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ka burom ka long ïa U Blei halor kiei kiei baroh. Nga ngeit baroh na phi phi la tip balei ba ka mih kane ka Joint Action Committee kaba napoh Ri Bhoi District. Te ngi kum na ka state, na ka central body hi ngi ai full support ïa ka JAC ha kaba ïadei bad kane ka action, kane ka committee kaba la thaw kyrpang. Namar ba ka don kata ka festival kaba la organize lyngba jong ka government, la khot ïa ka ka Cherry Blossom Festival. Te kane ka festival ngi la ïohi ki tarik kiba ka government ka buh ka dei 17, 18, 19 tarik u bnai Naiwieng 2023. Ka 19 tarik u bnai Naiwieng 2023 ka dei ka sngi U Blei kaba ngi baroh hangne hapoh state ka jong ngi, lada ngim lah ban ong ba ka dei ka state jong ki khun Khristan, hynrei majority hi pat de hangne hapoh jylla ka jong ngi ngi dei ki khun Khristan. Bad kumta hi kum kita ki khun Khristan kiba la pdiang ïa ka jingngeit, ngi shem ba ha kata ka sngi U Blei ka dei ïa ngi kum ki khun Khristan ba ngin pynlong tynrai ïa ka keiñ kumba ka dei ban long. Te namar kata ka JAC ha kane ka sngi ka la khot ïa bad da ka jinglum paidbah ban ïoh ban pynshai paidbah. Hynrei namar ba ngim shym la ïoh lad ban pynlong na ka liang jong ka shnong, kim ai ïa ngi ïa ka permission. Bad kumta ngim kwah ban leh donbor, ngim kwah ban leh donbor bad ngi sangeh noh ïa kane ka jingïalang paidbah ka jong ngi. Bad kumta ha kane ka sngi pat ngi pynshai sha phi ki paidbah balei ba ngi donkam ban pyrshah ïa kane ka sngi U Blei kaba dei ka sngi pynkut ïa kane ka Cherry Blossom Festival. Namar kum ki khun Khristan, nga ngeit baroh, ym dei shuh tang ba ngi hi ruh, ka sngi U Blei kam dei tang hapoh Meghalaya lane hangne hapoh jylla jong ngi ba ngi tip ïa ka, ka dei kawei na ki sngi bakhuid. Hynrei ha satlak jong ka pyrthei, shityllup jong ka pyrthei ngi tip te ïa ka sngi U Blei. Wat ki office sorkar ki khang, ki skul ruh ki khang. Te lada da ka state government kaba dei kata ka khlieh nongsynshar hapoh ka jylla ka jong ngi kan pynlong kum kine ki festival, shano te ngin lah ban khang ïa kita ki mela, ïa kita ki fete, ïa kita ki jingkhwai ha ki sngi Sunday? Lada da ka state government kan ïalam. Dei namar kata kane ka Joint Action Committee kaba mih na Ri Bhoi ai ba kan long ka jingsdang ïa ngi ka jylla hi baroh kawei ba ngin sngewthuh bad ba ngin burom kyrpang ïa ka sngi U Blei.